Lai trim, lai syirkai, lai ma ban pej ya ka jing slur, cakini ki kena kasingi, ki kena war. Wadah pedang ka jing at pelung jaka teka ka jing dukhi ka jing I dambreu jaka teka Kim ting syuk bat ki jam la ka jam bat kia sum kia jingi hapo ka teka ka badang pen I ya ka jing dambreu. Halor ka jing sapriang jaka ka video haki social media baper. Kane ka jing le cakini ki kena kasi jengi ki pai ba ki le kren. Ba kini ki kena kila le bit kila le slur syabah palat henry la dan pat ki baang ba amlai lei kini ki kena namar ba kini ki kena ki kena ki bala experience bah henry nalor kataru kini ki kena kim de ban ken sting kim de ban le slur syabah palat namar ba kim tip ba hakan no kapor kan de kapor la ne kasngi jongki kene kawa ka ba kini ki kena ki jingi sobha ka de ketika wa remben ka badan hakitan maulen nam Dog line.